scam mà phí bật cái yên cái trong phí đón nạp đen cái bật cái bật coi cái bật kia ai cũng đây cái phí cái tên cái bật kháng tầm cái trong Giêsu unong penim trong bật unong penim trong phí bật cái này cái video ang scam cái long cái trong cái khuya phí bật cái pelong phí bật perkat bật pulih biang cái benta này tin cái trong play cái bật crunch phí nghe dia bật pet itu ke benta itu ke point ang no ki besakman na gospel jong Matius kanong ka basipau dekat ke baat usau hadu lai pulai kidak jong ka jengnong sanran basisha but next came ba kalong ka jingger khu ba kalong pendan brom yo Chris next came ba menta ke video ro kalong ka jingger khu na ka benta jong pi kamta menga ba grand ni ka khu bol nang grand chafi na mentapat na dukat ka balai pusau hadu ka dekat ka ba live kondai ki wei pat kita jong ka jenglong senran ka ba shisha nan puli ka dekat ka balai pusau bang kumne wan mut bangalawan banbu ye ka jingsuk ha ka perthai nam shim lawan banbu ye ka jingsuk Henry kawai habang apuli kini kada khot Bible kala penkindit ada kata-kata yang habang ya sngawi kini kentit mo Jesu ang wat mut bangalawan banbu ka jingsuk aga berthai ngam shim lawan banbu i ka jingsuk kan rai ka wat ni kham kiar kini ka lenong mo sipau kham tam ye ka bakom kini khot ye ka ban kren ani ye ka ban perkhat lani bersama song thuk ka jingmot ka bau Jesu ka ban kren syakitu ki sendran jengu ka tu kepor bat sengi bat ka balang ha kini kisni Jesu ang ngawan ra om ka jingsuk Henry ka kawat hang ni ka yeng ani ka metaphor ka dur na ka benda kata ka jingpen ya khlat ka bamla ban lai bat ka dei ka du khot ka bang hap ye ka ban perkhat bha bat kolang don kam bha na ka benda jonga ba chongpi ba dehan ni sala ba sungthu ba ya kata ka subject ka bo Jesu ka ban address singi ha ka bade ban kedak jong ka jinglong sanran ba shisha langi de ki ba shisha lani ki bam shisha namal bahagi de khot ki ba shikmat da ka lai pu a ba lai pu lai udah ong tu ba na pdeng chongpi ong ki sanran ki bo pa a ka nong ba shipau ba ba on ring ye pi hapo ka ying bisha so na dan ap deng jong pi pin supply nga but don ap deng jong pi pin salen yanga tang namar ba pin ya dai la ka jong randang ka jong pi tang ba ya dai la ka jong stido ka jong pi ba tang ba ya dai ka burom brio ka jong pi ba don ap deng jong pi pin sa len yanga ba ka ni ka dei ka proof ka jing pachisha ba uong bangawan om banwan ra i ka jingsuk Henry ya kawai lam barabor kawan ra i ka division kawan ra ru ya ka separation ba ni hap i kawan mi ya ka conscious decision ke jongi hagi bede bat kani ke benta bat ni sesuatu anda ngan nang kren syakamat bat mentang isu tu bahaya gini gue bagi Jew kita bahaya gini nak jutang ke berim ngiri gini ba kita bahaba umesya unwan raya ka jingso bat ngilong ni aware baru ya ka Isaiah lam khandai haga ba Isaiah wong wahai kerteng yo Jesus Christ the Prince of Peace hindi ka ko balay pusa pa ni kumbau try wong pada kumpong ngawan om manay ka jingso kan ray wan manra ya ka wait lang hoy de Prince of Peace im jo ka jingso bagi haman sutu pa akaway kaliang bagan don bet ka wait lang the Prince of Peace but on the other hand haman sutu pa kan don bet ka wait lang Kandon bait kawalam balangin puli nakajutang ka berim hagi badai pakai ka benta
na umika kalnong ka ba nhiều ka khot ka ba henriu wong kumne na ba ukun un penja boromi lauk pa ka kun kenyang persa ila ka kami ka persa ko rem persa ila ka kiaw ko rem bat ki nong shun ubriu ken long ki briu ki ba dei na ka yin jong u hi bagani ikong ba kadon ka jeng dei pa ba ka khot ka ba lai posan lai henriu no Matius kalnong ka ba shipau Cukup tak ki bangai ka jetang ka bare. Ki iyo mezia baude usim nyo ka jingsok. But ki iro ka jaga por bakan don ro ka division ka bakra. Ya kita ki ba accept ki ba priang balik kita ki ba kental. So kum tangim dei ban perkhat. Lada pinlet syaka percaya kum ki senran jong Jesus Christ. Bandra ay khobor jong ka jinisa ka gospel ka jong ka jipanim. Ngino perkhat ba ka percayaan sa dem khosi wa po ki kejat ki jongi. Bangin le chayin, bangin tu ya ki paring ka basam ka snong ka thao. Ba shibun ki langit yo Jesus Christ ka long ki Kristan. Kata kanam ja dalilay ro em. Martin Luther wong gidi kentin ada gospel ka bangkren la priang ya ka ha ka jingsuk la bandai ba ni klem kren ya ka gospel ka ba shisha kata ke boni bru jeng if our gospel were received in peace it wouldn't be the true gospel balai nama ka true gospel ka divine ka gospel ka ba shisha ka divine kala ja ka por mensua kalau jah kepor ke menin, kenjaro kepor menta, kenjaro kepor ke balasat, ke gospel ke basisya kan dibai. Dona pren jo kila du no ye ke ying kasem nama ke tu gospel. Dona pren jo kila du no ye ke pisa. Dona pren jo kila du no ye kam ka jam. Dona pren jo kila du ye ke ying kasem. Dona pren jo kila syak set bendi. Dona pren jo kila yap no daga bathang ye ke ding. Nama ke gospel ke basisya. Berdonru kiba compromise namar kapisah namar ka namar ka jingsuk namar ka jingede berkiwai kiwai badeng ni gen ba shisha ka gospel ka ba shisha ka pen iya kla but ni ha ye ka ben shim ni kata conscious decision hagi badai bagi ni ka benta but kat panganang ya cakman ngin sa song tu ila de bangi de ki hakmat jauh belai kada ko palai pusau how Matius kalong ka basipau niong ka de ka paradoxical kemudian kentin snokumba kabamla ban priang tangba ka de ka ba shisha kamlan priang nangi perkat mo jiso kawan amorai ka jiso ne ka white lam Hai gospel jong yonis nam khat sa wong ka jingsuk ngan aya pi. Nan tao Paul kan na ka shiti skinong room ha ga ba ka jingsuk ka jong u blay. Hot ka jingsuk ka jong u blay ha ki banget ki basisya. The fact ba ka ni ka long ka jingsisya. Ladang i kuslai palat iki ha ka jingim jongi. Hado bangi Kenran da din le kembam setnyo ye ke jong blay om tang kata ni ya kersum keti bak ni hon ban shong ro ha kata ka jing kersum keti la wala bang itip kalong ga bam shisha bangin persang ro kuno ban proof ye ki point ki jongi tang bangin kiar na kita ki reality ki jing shisha Laban day ba usim juga jingsok umpat long sisa ka reality hanga bad happy. But hoy kani kalong gaji sisa ba ka way ka po kasadon ka hima juga jingsok. Hendrai ka ba ngiha ba sutu kalong ba kibriwa ka jutang ka barim kimi i ka jingya fair hage badai ba ka jingwan ka banikong ka fast coming ba ka jingwan ka ba ar jong u kon jong blay umes saya. Bagi na ban sutu ia katakan middle
pa lani ka bentak ba pedeng jong ka juan ka beningkong ba ka juan ka ba ha ka jingwan ka beningkong uan ra ai ko ilam ba ka juan ka ba un son ra ai ka ultimate peace jingsuk ka ba shisha bagta ka ni kong ipni na ju tang ka bare mahano ka tang ka thmai kham tam le ngin pulir ya ka kitab jing pen pau kat du kan bai ka san ka ultimate peace na ka benta ki bangai but kum kisten ran haba ngin ka bangin let chaba ban rai ka gospel ni haba so thu ikni ba ka division kan wan be ka split kan wan be ka fracture kan wan be ka jik punya klat kan wan be ba ka gospel ka le ye kata ka gospel ka le ye kata ka gospel ka punya klat ya ublang na ulang brot ani ya ulang brot na ublang kadiban don be ka separation but ngala puli fi no matias mo kalai ba kasi kaduro on spek klat ya ki basisha na ki bam shisha ka gospel ka basisha na do ka perthai ka le kam jang ka punya klat ya ublang na ulang brot yo kau na unyut Naki basisha bat ki bam shisha naki sangut ki thai sati ki bastat bat naki sangut ki bam stat gospel ka penyaklat baka jiwan ka jong Chris sa kani ka perthai kawan ra ya kani ka separation lem kom ta la ka jiwan Chris kawan ra ka split ka bakum kani nang ipi baro ka perthai kalale Daka jinglong gawe sya dujok ding. Lam no ada Chris umpadwan nang ifi ka perthai baro gawe kalale sya dujok ding. Baga jiwan utra hai wadra ka division. Pedang kita ki pedang bat ki bakentai. Penyekla yu blang naik ulang brad. Atau ka gospel ka posisya kalong neem ka posisya ha ka mainstream ka jopi. Ada oi. Nangis kem. Afin kau ngo yo troy. Bat ban pengkerpan, bat ban wat. Bat ban kau ngo, bat ban le. Ya ke eke bo Jisu ong fi dei. Bat le. Mentangan puli na Lukas nang bekara. Kada khot ka ba sab kun dai. Ba kada khot ka ba san ho we. Wong bo Jisu. Nalawani ya ka ban chat ding ha ka perthai bat ngamon ayu ada lapen me lupano ya ka sanpuai timot bangalawan ya ka banai ka jingsok ka perthai ngaong ye pi hendrai ka jingale ma kenti penbat jingla mar kenti kali ka bang ya ba slotu ka badai ka jo Chris kepada kita Chris, kepada ke gospel ke basisha, ke gospel ke basisha, kepada ki doktrin ki basisha, ngimla banya kersung kete lang, lera fiong bafide ki senran ki jong Jesus Christ, bana kalnong ke basipo jong Matius, the worst expression, jong gani ke jing penyakhlak. Kata kecik pau ka bakham so shirk hai jong gani kecik penyakhlak kadai ha like a jong ka ying nang kong bagata gani ka bo Jisu Christ na kada khot ka ba lai pusan lai kun rewong gomni na bangalawan ba ubriu unyale balok pa ka kunro bala ka kami ka persakurim bala ka senken korim tao ba i jilau kpa mala ka kmi nalo jonga umde ya u ba un yo yanga o tao ba i jilau ko na ni ka ko na lo jonga umde ya u ban yo ya nga baka dor ka long ko bakhrao ka ba he ka bakhrao hadu kata-kata bana fide u true disciples u senranu basisha pilong la kloy what happened when ra ya ka division ka jipani khla hala ka jong ka yin ka semro nagam da Chris ka gospel jong pa ka tien ka jong ka
kan bang idang kan bagai jengik kan dei be sabar om na yin oh ngin ya sarong hasurong bangin sim ban kren smong shilur jengik bangim ting ini no hendai tang shuan haying lajong katang surung hakut ying lajong bun ba kinum la ban yen kabak kham so se kalong bun ba kabang i kila kan ran dadin len ya ka jingkisha kabak kan de shaba wo i komba kin kiu beneng no tang surung haying kabak kum gani anang yepi kim bun ba na pren go bun kim la ban yen tamang le kau no kadai ka test jom ka jinglong sendran ka basisha namar nim kwa ban rai ka separation ka set nim kwa ban rai ka division ka set nama kani ka kilong persai ka jinglong ka jongi nama ba komu brevi kom manga ka ka po nga expect ka community ka jingso hayin nama ka yin kadai ka jaka ka bang kwa ai ka jingso kadai ka jaka ka bang kwa ban buai ka ka jingadai kini ki beri ki bang ai ta ka jingim ka jonga bang kwa ban le persahabat ki what haba kadai kejong Chris nak medau Chris baga ketingga jamu ngam kwa malongan on beki para mangai be jonga handai ada ngila sampai cisha ya di saka lordship u Chris saka jilong try kli u Chris saka jingim ni gomong orang try bonong penim jongi lagi long gi senran ki basisha ki bal yo eka jipenim you will be willing to pay the price long la kloy ban siu ye kador ada siu kador na ka banta jong fi lo jong ka ding fna la fi so tu bai kador jong ka ding fna na ka banta ka e ka bo Chris ole na ka banta jong pi al fi yo shisha ka jipenim pin kloy ban siu ya kador na ka banta Chris hado long ne mo try jong fi ada hoy shano pi pendem ye ka jingim ka jong pi bat kan ni hakawai kalian kan pelong ni fi ba pin sutu ya la ka jong ka men si la fi long ne em uba shisha la ni ubam shisha bakal ko balai fusan hane jisu wang gumno na bangalawan ba ubriu unyale balau pa set a man against his father kabut cut him off but bin ikhla are you ready hatong ilong lakloy nakamanaw Chris hatu ngilong lakloy ne balangin puli ba ini dekok balai bosan ini mo try usdang ningkong nakatu kayin pa kami bagi-kon but upanisu shu siya kata ka family jong ka songkha sangman kalongin hagi bede ke jide ka songkha sangman pen ni ongom no lamang lawan ba ubri unyele balok pa ka khon ro bal ka kmi immediate family gini nang ni pa ulet sa kata ka family of marriage ongom no ka pirsa kurim ru batla ka second kurim ong no upirsa kurim batla u khao kurim ka fracture ya ka family ka jinget ya pres baka gospel ka basisha baka tin jong oblay baka doctrine ki basisha ka fracture baka ni kanlong we kadau jisu umpat wan no ka jinget sabar jong kalonging ka jong pi kanang paktae ya pi hindi onda kala rung hapo jong pi naga da pres hangni kan sarop ba iya pi namar ba ka namar ba le ngomong mane kapakum ngani yung kwa namar ba kalau persyak ya ka jinglong ka jungi ya ka jingi ka jungi nim kwa kapakum ngani yung kesam
tăng ba lada Chris siya ulong utara cho pi pin ko ha u be tien ka gospel ko siya ga jo kan fracture mdon pat la ka wei ka ti ba ni ga dei ka jing ye ya ki ba po ngam la pat pendem so Chris ko ho ke bu khat ngam kwa ba ang kwa pa ko magkani kanja hagayin kachonga teng kapoy kapor kapngong tong nya snap lan no yagi kaset ka om kom no wat akan nong rim bangila tip ye kan jing shisha ni tip ru yak a kabam day but ubleu khot ngi bangim day ban compromise ban fellowship lang ta namar ka jing sok ban safe ya ka skin ban karandang ka jami yang tong yin snap lang ya ka yin ka sep ka jami ngila shim ya ka approach na ka porthay ngim shim ya ka approach na press pada di ka jama bagabas no si kalong kadai kani bon ba ki par khat ko ta khon jonga ka upar sa ko rim jonga kiao ko rim jonga ulok o jonga kimpak long gawe ngan ap lang ye ki te ngan ap lang ye ki ada ki kim tre ngaru ngam tre man ni ka ba ka yin ka sem ka pai te ka ba ka bangadu ya krispat ya ka gospel ka ba shisha ka ba ka bang ka mo ye ki ban ka bang ko ye kris ka ba ka bang pendem ye ki ban ka ba pendem ya Jesus Christ ka keting ka jago ka batai ka ong ye pi ayu filong Bahkan ada konsekuen ke bakrau, ya ke bang cikut, jom kemensin, ke jompi. Nama ngami ikum ta, kalong hake berdaya bagi senran Chris ke Bible, yaki ruk crowd ke jenget ke Bible, yaki banget berengkong ke Bible, ngam smi yaki missionary, ki ba MC Shan dan Chris, bagi bayar ke gospel ke besar, ngami ke reformers ki ba yap shisha, nak ke gospel ke Chris, bakin ongkom ta. Kalau bantu lot yaki nak ke bentah. Gospel ke basya Chris bat kilong gloy ban si kana na bagi deki senran ki basya shano mentangin covid ya ke jing jongi mano bakham ko do pi mano bakham ko do ya pi ba mentangan puli no Lukas no makenda ko ka wan ruwe hado nreho a kono jisu ong ni obreu uway padeu la ong ro kotran ngan bud yeme henry sha ya nga ba problem shiwa kita ki bahaying ke janga re jisu la ong hau dan ubriu haba ula bu ida ti ha ka jinglor ba uda kat yang den ubabet ya ka hima uble ngam priang yeme among going to accept you ngam priang yeme meran ka jingde ke bajan pa kalong ing kalong sem ke jome ban menum sheme rai ban man rai ka break naki Bapa nam long la kloy ban siwi ka do. Dan kalok ka jome, dan di khun ka jome, dan me ki pa ka jome. But kibriu kinam shem ya ka jingyen na ka badaw Chris. Nama pa ki kwa ya ka ban maintain ya ki aka jong kalong yin kalong sem. Bau ji suang ni briu ngam priang ye me. Bat kani kalau ngebasusi jan baro nilong komtang ikaw ban maintain yung family things ban ya ka bakongo yaw Chris ya ka gospel ka basisay ka jangu bat ya ka ketien ka jangu na bangai ku basisya ba senra na basisya u forsake u ino ye kita ki jing ki ba jantam e ka jingim ka jangu lada kamde kabakile kabakiyen katkum ka jing ong pres katkum kaktien ka jangu ka ba ula pen pa glory pani
naga benta Chris bat makat naga jing sha ka jong but ni hama su ba ngam tharai bakan long kum ta barbo tamala naga ja ada kawan ngire belong balak loy ban seo ya kadol kadai ke tunjuk ke bakrau ya kebencian ke jong bah ni kan on sa pensisha ya ke cimpan im jong la kalong ka basisha ne te kom ta balong kristan kadai ke cimpan scam ya ke jing IT lot ka jong pi sha ka jing long kenrat ba ka jing long try Chris hadu ka benta wat apa pihak ban ilot ya ki a barang ngait ya me ban ya ki briu wat kita ki badan ki jendai ki bajan tam ha ka ni ka pertai nengkong na ka long yin ka long sem ka jongi kini ka long ka jisha bala ka long ka jisha ya pi de sha ki genuine one ki ba sha ki san ran ki ba shisha ne bian manta sha ka gospel of Matthias ka long ka ba ship how ka da ka ba life no rewan puli ong kum baki nong shun ki briu ken long ki pa na ying hi wat nom sngo pla ken long ki pa na ying hi yano menta haba ka wan kong ki ken tenjo yano menta yano ngen kong mu menta shanu ngin pendam menta kai ka commitment ka jongi menta ba ka ta ka de ka jingtas tenjo ka bakhrao ya ka jinglong sanran ba ka jinglong kristan ka jonga bal ka jong vi ba ka dak belai penyong jisu ong ni tawi yo pa ni ka mi na lo jonga dei ya u ban yo ya nga mo ta u i yo kho na le ka kho lo jonga dei ya u ban yo ya nga kala kalia kam dei ya u ban yo ya nga you know become you know become borong you know become shifting you know become pendam way ba ko ka jing ba jong pi halaga day daga moy pat jisuang ombet ban yo ya nga kala shai kedar ba omdan kamshu banang penshai da gong we wong pinam long usenran u jona pimbet ru ban yo ya nga kajimpenem galong kabang shisha lara ka long ying long sem ka jong hi ka kham kodor ban yana bat ya ka tien ka jong na ka daw fi de ki bashisha na ka gospel of Christ ka bashisha pat ka tien jong bat ka buram of Christ he don't come ban make a break ya ka separation ka bakra lara ka commitment ka jong hi ka long show Christ pa ka don ka jing man toy ya ka bam chukot ka jonga par ka jong fi so kom tau banget kan sanra na basisha shepting ya ubrio shepting ya ublay ka ba no pen so bha yo try ka balai ilot iki ki jede ka perthai wat na la ka jong ka long yin lada ka ja na ka banta ka gospel of Christ na ka tien jong pat na ka banta ka puram ka jong baka basa hagal khot ka ba like opera ba uta ubam shimila kadifna bat bot na din jonga de ya uban yo yana sundara basisha ubot ya ka jing khot ubot ya ka jing khot uta ubam shim ya ka difna bat bot na din jonga de ya uban yo yana ubam shim ya ka difna kawan chua ka jing shim ni ka dikna kason sa ka jing bot yang hang niu jisu am ubau ta bam shim ni ka dikna bat bot na rin jonga de ya uban yo yang hatung la shim chi sha na en ya ka dikna maka niru ka jing tenju ya ka jing long san ran ka ba shisha lisa ka jing kai sepang ka dikna ka do ka dikna ka long jrong ba nure hani na suka ba ka dikna ka picture ka jing ya dead but
Kadai ka jing len no ye la de to the point of that what chadu ka jing ya. Pimi le kai ke ba upolo na Filipino ba o Jisu la pen ka ngo. Ya pa what adu ka jing ya ka ding fna ken. But that bangirong in self dina ngin len no ye de na ka try to the point of that what chadu ka jing ya. Maka ni tajisin kadai ka bang nim kwa. Namar ba kalong persyai ka do ka jungi. Namar ka do jungi ka wa ka jing ka besuk. Comfort life bagi ko aro ya kaban yada yalade dor jangan ikna ka dai ka yang ka painful ka jigem ka ba nata ka pens ka jipen saja ka ba syirk hitam hak ka pertai ka ba bru wen ben ka dai ka jipen saja da ka jingyap hak ka dikna ka dai ka jingyap ka ba syirk ka ba saja Hau Jisu ong ni dai ban ba ya ka ding na Hatoi kloi ne em ban sa si tom na ka daw tra Hatoi kloi ne em ban len no ila di wa adu ka jinyak ken na ka ban taw tra ana ka wan ha ka jingim ka jong Kumba ula syakren na ka ban da jongi ngirung ha ban syak lada dan bakren na ka ban ta jongi Petras wang walam snow pelato para janga. Alaka jing penjenjar kawan. Wat nam snow pela. Le snow kemen bagat bafisha naga bentah utlah. Hatu pila ba sishanen gadim na. Namar ba kebas yusti kalong ba ni kloiban buat yo Jesus Christ tamaga ding fna ban ba ngimtre. Bakam nong iso tuloy gani. Man bahaba. La tenju yang ni dah kaji Isha. La tenju yang ni dah ketien jong. La tenju yang ni hanong i pendem ya la kajong im jong. Hanong i pen kok ngo ya la de. Bon si. Anda poi pun bakum uta. Ni jid ya kajing sok. Ni jid ya kajing aram kajing im. Ni preserve ya la de. Ni jid ia ka perthai ni ketai mardor ia ka jingsha ka tin ka jongble om tangkat ta ni airu ikida ban pengkesan ia kata ka kaba ni snyoto pitiap bakalang ka bakla ta pengkesan knang banyada yala ka jong kasnido ka jongpi to kisuang ni Shim ya ka dingfna. Shim ya ka dingfna. Bangin lang demlong balakloy. Ya ka bangin wenno ya kata kijing yai snyo. Padai ban preserve ilade. O Kristan sisa o IT no ilade na ka bantata. What ala day ban yap. What day ban siwi ka dor ka bakra na ka bantata. Palang iya jo Chris ngin kok mu ya kaman ka jongku wala la de kumnu na ka bentah ka jingi ka jingi na raw jisu ong ka belai benda uta u besyam yela ka jingi undu no ya ka uta u bendu no yela ka jingi na ka bentah jonga un syam ya ka la fin du ka jingi ma jafi na ka daw Chris fin syam ya ka ala fi du na ka bentah ki wei pa kana fin du ya ka shi bam jukot kadang ka konsekuen ka bakhrau ka bam jukot ka jafi shano bentah fin do ka jingi ba jafi la fin ong I'm not going to make a sacrifice nganang pelong ya ka jingnya na ka Chris nganang le gani nganang poi hanu ni put ngan persang ban phai di no ban i no ka ji sha nganang tre ban rung hapo krem jung sing lada hapan bread nga na ka banta u Chris ngan manilot ya baro kat bakadang yaha bak ka jingim ka basuk ka jonga bakalonging ka jonga ngan pelong ya baro bakin kemen I'll make everybody happy nganom pensosi ini no
jing suk ka jonga ba ngan im suk ka ka perde ba ngan pen kemen ye baro ngan mani bai sheno ye no para mangai be jonga ba ka jing sham ni ka jing im ka perde kin du no ye ka jing im na ka ba kum ka ni kadang ka jing du ka bukhra ye ka men sim yo phi bam chuk ye no you worship ka you worship you brio ni worship you blai ni worship ka jing sok jang ka perde jang ka do ba ta sipor ni worship yo Christ ba cha si dong na ka ban ta chong mangyayab ang sasuy gani ba you not get saved on a pandemia tidak ka pisah amartar na ka bantau Chris Henry pin shisha ba pilong pa usan rana ba shisha dak ba pilong la gloy ban le e kata na ka banta ka burom ka jang kejinyak marta na ka bantau Chris kam pandemia pi pen ban ka pen shisha ya ka jinglong san ran ka jong pi bahang ni ka issue kan hapdeng jonga baru Chris hapdeng jonga Chris ba kayeng gasen ka jonga la shisha pideu senra na shisha pinong yang ngaba ni Chris banyam kalong ka jing toy ba ka dei ka jing tunju ka ba crowd but ngapen ke mau ifi sipang wei bru jong le ba John Bunyan habalawan ra ayu khmat jong kinong sha bala set bendi u na kamadau Chris buang ni gentin baka hukum mo Chris ka anya Chris kala ai kala provide kala ai nga adli gelenti bangan komo kawai kalong ba baka takat kabangan de benle bahaka jing teblem jonga ngangit bagalong ga basisya kum tala te nga bangan komo ye kata dakaman smoba bat haga juga por ya ka bang asusu ya ka bang amdai bangan kamu nganam kamu ya ka dalelero ya bakum tawa ngalong lo ya ka man IT la ka jang jingim na ka ba Chris le ya nga kat ya ka ba pimon chisha umar ya ka suffering na ka ba Chris uklem berikan fam ino ya ka bugian wad hak bandulut iki baro wad ka jingim ga jingu na ka banta otro pada gospel ka jumbo nakata daw ka jikai kalong ba it is better for me to lose everything kalong kabahay nga magandul ki baro ika is comfort ka jing sok ka jing besok ka perthai kalong ing kalong sem banya ka ba nga force nga iu Chris banya ka ba ngam komo iu bagaktin jongu kabha ba dulot iki ba baka ni ka powerful lesson ka jingi kai ka ba crowd ka ta ha ka jinglong sanran ka ba shisha ban pintik na yang ilang ni em kisran Chris ki bisala ban pintik na lang ila ma shisha em ka jing panem ka jongku baka ka jingi sa ka ba crowd hang ni kalong ba ngimla ban pin kalai ka ba Jesus Christ now Marcus no ba shapo ka dakhat ka ba a ku sa ka ta ka dakhat ka ba life kanda we cannot change anything ngimla ban pen la either ni pendem na lisau Chris or either ngimle kumta bat kani kadai ka beta ka berengkam palat na ka bena jong yang ni ba ka ka jing taro ye ka pam jukun ka jong kumta shua ye ka ba ngan pen kot ka ka po ngan puli biang no Mathias kalong ka sipau de ka ba at ku sao hadu lai kunda usen ran long halor no hikai dan eu syakri alor kan rajengu labiang eu senran bolong ko munoi kai jengu eu syakri ro ko mukan rajengu ala kila khat basabol liu trayin kabakat no tam bakin ya khat sen ye kita ki bana ga yeng jengu nama kata wat shifting ye ki ba om don ge ru ba tap ye ka on ba bat balaburi ye ka ba on pede ye ka ba ngong api ye ka ba dum to ye thu ha ge ba sai ba de ka ba phi snyo de ka ba skor to pen ya lap na lor ye to wat shifting dia kita ba penyap ye ka men ba ka bangla on penyap ye ka men sin nei pin kam shifting yo ta bala ban pin jot ba ye ka men sin ba ka met hadu jot kim jude a pisai ki a li ki semien and dai na kita ki wei
nagawe kam ha pakan dau klem pa chong pi wa yu nuclear chong pi baro ro la nyau na magata wat ship tieng pi long kham ko yaki shibon ki semi pi long kham ko yaki shibon ki semi unuro te ban playa nga khmat ki briu ngarungan playu khmat ukpa janga ubab neng unuro ban len nga khmat ki briu ngarungan len yu khmat ukpa janga ubab neng wan mut banglawan ban bu ki suk ka parthai ngam sulawan ban bu ki suk kan rai ka wai na banglawan bau briu nya le bala pai ka khon ro bala ka mi ka persa ko rem bala ka singken ko rem ba ki nong show no bre kan long ki bana ka yeng jong uhi ta ba e je lok pa lak mi na lo jonga de yo ban yo yenga ta ba e je khon na ni ka khon na lo jonga de yo ban yo yenga ta bam shem la ka dik na ban bo na ren jonga de yo ban yo yenga ta ba shem la ka jing mundu ye ka ta ba do no ka jing na ka ban ta jonga on shem ya ka lagi jing sok lon ka lambat pi ha ka tam jisu